Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Hadian kajing or jing nam jong ki babon ki kimi ki pa jong ki khana pulie ki ba on hap ban lek tho ya ki exam National Eligibility Cum Entrance Test lani NEET ka badai ka All India Pre-Medical Test u menteri ketanat ka koit ka khia jong ka sarkar jala u ba AL hek ula pensyai ba gitu ki khana pulie na shabar jong ka sorba Shillong kimdon kamshu ya ki entry exit pass kamtam ha ba ki hap ban yai lengba ka checkpoint ha Bernihat Riboy District Laban kedau ba kidon bungut ki hina puli ki ba on nei tho ya ka NEET exam hapo ka center ka badon ha University of Science and Technology Meghalaya lani ka USTM Riboy District ki ba nakaleng ka jala kuntup ki ba na Garo Hills, West Khasi Hills, Jaintia Hills but East Khasi Hills District. Hakajing pensyai uba AL hek laong bagi kena ki ba hab ban nei tho ya ki exam ki laban pen i tang da ki admit card jongki bat kani kan long kum ju ru kum ka pass namenta ki nong senran lani ki banyak kali namenta ki tu ki ba lei tho exam ka ban long haka khat lai tarik unai lor arjar arpo ya kani u menteri ketana ka koit ka khia laong ba ulayo ka jing menjur na u menteri rangba ka jala u Konrad ke sangma Shushu uba AL hek laong ba ki kena puli kimdon kam manle ya ka screening ha Bernihat checkpoint lani ban shong quarantine. Ki bandit banya appeared ya ka NEET exam apo USTM. Tinga layo bun ki call na gidi student bat kunjuro lagi kimi pa. Bagi ong bagumno ki kon yuki kinet banya exam namar bun ki cross ya ka tu entry point. Pada lagi sya lani kim sya ban biu ka e mungkin ai ka pass mungkin net kuno mungkin ai ka pass mungkin wan teman-teman ngalaman ong yu chief minister ong mangiri ban declare be kumni kino ki student ki badon ye ka admit card lani ka nu ka card ka way day be ta ka banta ka exam jong ki ban appear la ka banta ka NEET exam hante hapo USTM la daga de na Garo Hills West Khasi Hills, kibrin na po East Khasi Hills na Jaintia Hills na Meghalaya ka jungi. Katu ka card hi bom gigidan ka admit card na ni kanu no card ka ban i ki bugidi binila exam katu hi kala day ka entry pass and exit pass. Kata ka singi kemun namta jungi la day lupa ka pass. Ti kata ka day ka announcement ng government benda kasi adi dia mengayo banyakkan honorable chief minister no uru lo kubur on the best logic and the best very practical you go ahead tinggi su bagi kena juga ni mal mementak dan don hak jing rutin bagi jing tin kata kita don hak jing rutin bagi jing tin kamain ke jongki kena concentrate so hak jing puli ke jongki ke concentrate baik tah ga fear psychosis tah ga jing tin tiban polite na ke jing kena ke jing tin ya ki kena ki boleh bentuk ingredient exam ni ong bagatu gad bekad hi gadi ka pas jogi mana mata ka tugas ni kan lai trik September arpo ki beri le exam baga kanu ka proof ko bamaki gidi student menapir dalam tangan NEET exam kadu hi kala ka pas tag benta jogi bagi ka jabi jogi gadi long free bait men concentrate bait bentuk exam jogi Mendisyu bendan kanu kejing artatir ladi bagadi ke jemut berkat jungki ke main jungki mungkin distracted no kan net no asyaga berkat jepang menuan pai benda test benda kumno benunle kan dia bendan su free bait let beli bait one pai bait bendan su ke test bendan su ke dunu kejing yaki aga we kali beli lang lalu ki driver lalu ki nong sendram jungki dari gitmen dan gitmi gitwa ki beli lang berki yakiru olah syabe begin net begin up adu begin dep begin 15 bat wing and coming ki belum kam benda kurang kini ni ki po ka USTM ngan ni po ka state Meghalaya ki belum kam show benda don ne yakinu ki protokol dan kum kita ki jing ya ila bawa ni ndu wingi kin batai bat ngiru ngila benwat ya kanu ka solution na ka benda ki juki